Uwei u samla ba na ka shnong Sohra Mawkisiem, uba la tip kyrteng u samla Gedwin Jyrwa, u la shah shoh jem ha ki pulit jong ka Sohra Police Station, kaba la jia ha ka 3 tarik u Naitung 2025, kaba la jia ha ka por ba ka kmie jong u, ka Kong Mildred Jyrwa, ka la leit buh ïa u sha Sohra Police Station. Ha ka jingïoh ban ïakren bad ka kmie jong utei u samla, ha ka 7 tarik u Naitung, ka la ïathuh ba hadien ba ka la ïoh jingtip ba ki pulit ki wad ïa u khun jong ka, ha ka step 3 tarik na ka liang jong ka, ka la leit buh ïa u sha thanat Sohra Police Station. Hynrei ka la kyndit pat ban shem ba u khun jong ka u la shitom jur ha ka por ba ka leit shim ïa u na police station ha kajuh hi ka sngi. Ka la ong ba katkum ka jingtip jong ka, ka la don ka jingïakajia kaba malu mala hapoh shnong, kaba la don ka jingïahuri hura hapdeng u khun jong ka bad uwei pat u para samla, kaba la jia ha ka 28 tarik u Jylliew. Halor katei ka jingjia shah shoh u khun jong ka, na ka liang ka kmie ha ka jingsynran lang ka HNYF, ka la leit ban ujor sha ka Human Rights Commission bad ruh ha u SP jong ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem, halor katei ka jingleh ki pulit ka Sohra Police Station. Haba ïoh ban ïakren ïa utei u samla Gedwin Jyrwa, u la ong ba ka la don ka jingïathap kaba markylliang hapdeng jong u bad uwei pat u samla ha ka por ba ki la buaid. Hynrei u la pynpaw pat da ka jingkyndit ba ki pulit ki la shoh ladat ïa u haduh ba ka la ktah ïa ka met jong u. Wat hapdeng ka jingud pang, hynrei ki pulit kim pynsngap ïa utei u samla, kaba u la ïathuh ba ka la ktah wat ïa ka jaka leit shabar jong u ruh. Te kaei ba dei kaba phin ong ka dei, ka dei ba jingshah shoh sngewbha jong u, jong u. Ha kano ka rukom phi ïoh jingtip pat? Da la poi ha ïing. Poi ha ïing la, cha poi la jingim. Te mano ba ïalam ïa u sha ïing, wan hi ne kum? Ka leit shaw ma nga. Phone na police, police station. Leit shaw por 3 tarik. Leit shaw por 3 tarik. Ka mut phi da wan shaw phi i ba u khun la mynshaw, ong la. Ong, lynti lynti ong ïa nga ngam leit shuh, ong em khun phi dei ban leit ban dep ïa ka ban. Ka ba shi bnai no. Ban leit license taïew. Dei da dei ong ngam treh leit shuh, nga peit wow la shitom. Dei nga sa ai ba dei nga sa leit. Nga sa ong ba dei nga sa ong ba ngan leit sha hospital, dei ong ban pi rum la pi shuh nga ka da. Sa kwah ban leit sha hospital. Hato kum ka kmie phi pdiang ne em ïa kane ka jingleh jong ki pulit ïa u khun? Kum ka kmie phi pdiang ne em ïa ka jingleh? Pdiang. Te kaei ba dei kaba phi don ban dawa ba dei ka bor ba dei peit ba dei ba kane ka jingjia. Nga kwah ba kin siew ka jingleh pisa. Ka jingleh sha wa. Long ba ki bor halor kin shim. Ki bor halor kin shim khia. Na kaei ka daw ki shoh tang ïa phi, hato phi la ai nia lane phi la pyni bor ïa ki? Bor nga pham ai nia, ngan naduh ba don ïa shu pan map, map nga la nga bakla ma heh ne kti kamon kti kadiang sap. Lane bom tu la. Shu bom me. Shu bom me. Ai ngam shu shu la de. Bom me. Mario lis ar lai de shu shu la de. Haduh kata la. Hato na ka liang ka ïing ka sem jong phi phi la ïa ujor da kano kano ka jaka, kano kano ka jingshah shoh jong phi? Te kane kaba jingbom jong ki ka dei ki kano sngi ki set phi lock out? Shisngi hi wan phah wan shaw da mynmiet ma da wan shaw la ïa la long long tu shisngi bini kai itu. Ka mut ki wan kem ïa phi mynstep? Em, i leit, i leit ai hi. Oh, i leit ai hi me sha thnat. Namar okay. Tiang i leit ai mynmiet, namar wan khot mynmiet, dei shitang miet to, 10, 10 baje kumta hi. Wan khot to, ti me, tiang namar ki buaid, ki bom ki tiat. Te leit buh mynstep, nga ïa leit mynstep. Em ma ngi kylla shong mo. Em khun na jynjar, em ngi ba ïa long kumne, em mo. Long na peit sha ki para, em mo. To, kata ma ngan leit mo. Te ngi i on sai te, mas i on te ruh. Beit na ïa ki. Ki kong ma phi na leit arap la, ïa. Leit tu kylla shi kong, ngi kylla leit kylla shi ja ïa. Ki nok kong leit kylla leit kylla. Dei ma la leit. Phah leit kumto. Phah kylluh kumto. Te nga ïa la dei ba kylla shitom ngam lah mo man ka juk haduh hangne. Lian leit nangne shu kumto ba. Nga map tu ba map. Jingkylla jong pat ne nga map. Map ruh. Pom ba. U shu kwah kat ba wan mano mano ruh tom hit shong mynta. Mar u shu kwah mynta. Nga shit le, ngan nga la bakla, nga shisha me. Hynrei kum kylla bakla tang thap tang tu hi. Ka mut kine ba shoh ïa phi ki dei, kim dei ki Khasi. Khasi ruh ki don, Garo ruh ki don hi. Katno ngut ki don baroh? Garo. Tang uwei trai, uwei ar ngut trai ta. Ngam lah tip shuh namar ïa lade phai kumto shakhmat hi. Phai kumto ïa lade shakhmat. Shah bom hi. Ka mut ki don kumba san riew ngut. San riew ngut ki bom. Shaei ki rah medical check up ïa phi pat? Rah hapoh Sohra CHC. Na kaei ka daw? Tang na kata ka daw. Na kata ba nga thap kata. Bad ki thap shu laba te nga ma bylla ïa lade te nga. Ïa wan shu ma bylla, da miet da miet. Ïa lade ma shu ma bylla, da miet ma bylla. Ki shu bom nga. Te kano ka rukom ba phi ïa poi jingkulmar kumta uwei pat? Te jingbuaid tu ruh la buaid, nga ruh nga buaid. Leng jingkulmar ngi shu thap tang to nga ruh. Nga ruh thap nga to, nga ruh nga thap ïa u tang to. Te ka jia mano kata ba? Kata ka jia mynsngi Saitjaiñ. Jaiñ. Kata ba uwei briew si palei ba kata. Tan hapoh thana. Long. Ta khot mynmiet sha i mei ïa nga ba i tieng de man khot ïa nga mynmiet mo, man phah ïa nga. Ïa ki bom ïa nga la buaid. Wat ka bom step ba leit u i on i mei ïa nga khot i baje ïa i ruh. I la buaid hi sma siat ïa nga kata. La pan ma ba ka blang ne. I mei le i kren i ma. Ko ki nok tong ki na le ka bla ïa i mo tong. Mei ba le nang la shania ïa kan. Le la ka bla. Sa ïu tu ha dam tu kan. Dap dam. Jat ïu nang ne. Jat nang ne. Ïu la. La dap ne anta la dap. Punishment tu ki leit hapoh medical shop, medical shop. Medical shop wan hapoh ïu hapoh Christian. Thiah no bom ne. Ani ni kejap. La dap la. Ngi la wan buh ïa ka complaint hapoh ka Human Rights Commission. Dep na tu ngi la phah ruh ïa kawei ka FIR hapoh Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills, Bah Vivek Syiem. Te na ka liang Bah Vivek Syiem ruh i la ong, ka don shisha kum kane ka jingjia, in sa shim, in sa inquiry sa, bad in sa shim ïa ka jingjia kaba kongsan hi. Namar hajan ban ki por ka jingjia ïa ki khamtam kine ki khun samla ki jong ngi. Ïa ki jingshah bom shah tied, khamtam ki bor jong ka aiñ. Teng teng ki use, misuse noh ïa kane ka bor ka jong ki da kaba ki sngew hanga, sngew hangne. Bad ka jingleh ka jong ki ngi condemn shisha. Bad na ka liang ka seng ngin sa bud dien haba ïadei bad kane ka case. Ngi la dep ïakynduh ïa ki nongïalam kiba peit kane hapoh Civil Hospital ruh, na ka liang ka jong ki ruh ki la pynshai. Ki la ong ba haba ïadei bad ka report ngin ym lah ban ai ïa phi namar ba ka dei ka police case. Okay, fine, ngim don ei ei ïa kata. Ban ïaleh hi ban wad pat ïa kata ka report kaba yn shen yn sa ïoh nangne napoh ka Civil Hospital. Bad ha kaba ïadei bad ka report kaba ngi la ïoh napoh ka CHC Sohra, ngi la don hangne bad ngin sa ai ïa phi ki press ruh. Bad ngin submit ruh shapoh ki department ba dei peit. Bad lada kane ka jingcomplain ka jong ngi kan ym poi shaei shaei ruh, ngin sa report pat sha kiwei ki bynta ki department kiba dei peit. Haba ïadei bad kum kine ki jingjia kiba jingjia kha kha. Lada phi peit kum kine ki jingjia hapoh Lapangap, dang shen hadien katu ka jingjia jingïakhih pud jong ki briew ba na shapoh Lapangap bad ki Karbi kiba na shatei. Tang hadien katu katne sngi, uwei na ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u la shah bom shah thriat ha ki Karbi. Hynrei ngi khlem ïohi ba mano mano ruh ban shim action haba ïadei bad katu, khamtam haba ïadei bad kine ki briew kiba don hapoh ka bor ka aiñ. Naduh mynno ki la kwah ban buh ïa ka outpost hangtei ban da, khamtam ïa ki briew lajong, briew phusie, ki ban kylla ïa ki briew lajong, ki shoh beiñ haduh katne katne. Ïa kane hi da kumno kumno ruh na ka liang ka seng ngin ym pdiang. Bad ïa ka kamram kaba ngin leh shakhmat ngin sa pyntip ïa phi ynda la poi ka por. Sa Sohra Circle. Te ngi sngew ñiaw halor kane ka jingjia kaba ngi la ïoh ban ïohsngew na ki trai lir ba ka jingshah bom jingshoh jong uwei u khynnah samla hapoh thanat hapoh PS Sohra. Te na ka liang jong ngi haba ngi la shim jingkylli ba ngi la kylli tu kit bniah na ka liang kiba hi nga sem la ïathuh ïa ki jingjia ka dei ka jingjia kata ka sngi Saitjaiñ. Ha kaba ka la don ka jaka jingïashoh kaba mulmula ka jingïathah mar shikti kaba mulmula bad ka jingïahala ha ka jingïabuaid jong ki baroh arliang. Te na ka liang jong ki ngi sngewthuh na ka liang te kiwei ki liang ngi sngewthuh ba ka la don ka complain bad na ka liang ki pulit ki la kut sha ïing bad ki la wan buh ïa une u samla ha ka ngi hapoh thanat hapoh police station. Te ha ka 3 tarik mynstep la wan buh ïa u. Te ha ka 3 tarik mynstep la wan buh ïa u da i kmie bad la phah noh ïa i kmie sha ïing. Te nangta katkum ka jingïathuh jong une u samla ki ong ba la rah ïa u shapoh medical check up da ki pulit. Nangta la wan hapoh medical check up ki sa sdang ban bom ban tied ïa u. Te ngi sngewthuh ba kum ka seng hi ba ki la pyndonkam bakla ïa ka bor jong ki pulit namar ka case kam dei ka case kaba, la dei kata ka case kaba poi ki case kiba heh, criminal case ïa ka pat dei kat kata ka pud ka lynti ban ïaid ïa une u khynnah samla. Te bad ngi sngewthuh shai ruh ba namar balei kum ka seng ngi la ïaid bun tylli ki khep kiba ïadei kum kine ha kaba ïa ka jingïathuh jong ki paradoh parasnam kiba dei ha ka thaiñ border. Hangtei ha kaba ngi la don ar tylli ki case kiba ngi kum ka seng ngi la leit ban buh ka complaint shapoh police station. Kawei kaba ngat hapoh Majai bad kawei kaba ngat hapoh Pla. Te na kata ka daw ngi sngew ban ong ba ka jingïapher aïu ka long haba ngi buh ka complaint ïa ki bar jylla kiba la don kti ban shoh ban dat ïa ki paradoh parasnam jong ngi hangtei hapoh thaiñ border. Hynrei haba ngi la leit buh ïa kata ka complaint ngi khlem ïohi kein ba kan don kata ka jingpynshitom ne ka jingshoh ka jingdat na pdeng jong ki pulit hangtei ka jaka namar ba ngi sngew phylla pat mynta namar balei pat ïa ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne. Ka jingbakla kaba kyndit ki poi haduh ka jingbom kaba une u khynnah samla mynta u la don kumba lai sngi saw sngi hangne hapoh civil. Bad nangta na CHC ruh ha ka sngi kaba ngi la leit ban rah da kiba ha ïing sha CHC ki pulit ki la wan bad ynda ngi kum ki dkhot ki seng bhalang ki ngi wan na ka liang ki dkhot jong ngi ki leit ban ïadon ryngkat lang hynrei ki pulit nangta na CHC Sohra ki la phet noh. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.